Hello viewers, ngai shan sphere pediang subhai fi season patch kene ka channel. Ka jingkran menta kalong syapang ka trai kam trai jam. Ka jingkeli ka ba bun ki briu fi imdai tang ba fi kali rei fi kendu kalong balai habang a trai kam trai jam ka flop bat. Lani ka shu serwa bat. Dengan ai ka jing hikai fi ni ka belong simple bat ka ba fin so thu balai ki kam ki jam yang fi ki flop bat. Pi ka ktien jong blai naka gospel Matthias kal nang ba riu kat bak lai pulai kong wa pi shwa ya ka hima ki beneng ba ya ka hok jong u ba gi ai baro an sai lang tam pi kambun sing na nong fi viewers ngi je kendu counseling ki bokum ni ki briu ki phone ngi kidan ha jing namar ki trei ki kam ki jam jong ki khanglat am tang ta ki sha ka ram kasha bat ki poi ha jaka ka ba nanong fi takadaw ka counseling ka ban ai fi ha ni kapor kalong ba fi de ban sedang shwa ban pet shwa shanan pi bun sien ngi le no ong fi ngi pet shwa do kumni ya sedang ban ya shania para bri ngi sedang ban shania ki jingla ajongi ngi sedang ban shania ki jaka ki bangi trai ngi klat yo blai kan ong fi bun sin ngi klat andau blai la kar khu yangi ngi klat ya u bat ndang la klat ya u ong fi habang ya kendu hajaka ba ngim phai ru shu ngi sedang saka khuslai ong fi sedang saka trai dan tang ki bri ki bala trai ki kam ki jam ong fi handrai habau blai la kar khu fi piklat na u bat pitran ong fi ha tikai ka bangi dei ban le kam dan kai ka bamla ang para bangat yang pat bat patch ka ni ka bang hikai film ta ka baning kong yet ya ka khmat jong blai yet ya khmat jong blai fi ka ktin jong blai ka ong ni na shiti nong rom ong ki jing sbun jong blai ngat ong fi ni ki jing le bha jong blai kilong wan ra fi shaka jing kala ka bamut tingan ong bun sin tang blai la ka khui fi ha ka do katu kamut bah kan syukut na ang to ndai kai ka jingmut jong to para mangai kalong ba katu ka jingle bha jong blai kalong wan ra ai fi ka jing kala ka bomot ni dan ka man kala ka bomot naki ai ki bangile ngin hapet ni ka kamai ka ji jongi kalong ko bokumno kalong ka babet nya ka bombet ka ba ar la da kadai ka babet ru atu pi pendan kam kumno ya ka spa pau jong pi pen ka dan kam ban im hakikam smobha perthai hakikam auria lani hakikam ki badai betang syaka perthai fimju fiklat yo blai fiklat ban syakri yo blai da spa jang firu namar blai uang haktin bible farang uang ana yo god with your well lani buram yo blai da ka spa jang me hatu pi le no yo pisa baju piju ai mo syikitu ki ba ki briu ki ba let yalap ya gospel ban peniar hima ka ba ar piju ai mo syiki baduk spa na pi pensorwa ai tang haba pi pensobha yaldi pet ngan ikai pi dan na pedang jong fi la si pidang menta pidang biang kaspa apau pidang sngo pahu pahai nong fi klat yu blai pet akhir ka sngi haba blai sempat fi weng no ka jing ai na fi ispa jong fi kan long kumno kum ktin jong blai ka ong na ki proverb ka ong do not trust in money they do not trust in money for they have wings they will fly haktin kasih yang wat syania hakata ka pisa ka bafidan anong ka pisa ka dan ki thap niang bat ka her hi ani ka jing sisang anong fi yo let's say fi ong mang syukran kai nang ni right ai ba ka jing syania jung ka nomlong haka pisa ho ngam hang ni ngam ban ye ki bri ki baruspa kidan ki bri ki baruspa anong habau blai pen ruspa ki kinang roi syusyu balai bakinang kinang ban pendan kam ya kata kaspa jung ki ile no ya kaspa jong ki the sha ban peniar ge hima ban yalap gospel ki aish ki briu badok ile bha nganong fi kim pen sarwa ai among fi ba pidan ka pisa pinumla ban pendan kam ba pilet ban le kemen bat ka yeng ka sam jong fi mo handoi ha haju kapor pi pendan kam em na ka banta ka hima jong blai ki ai nem shaka kam jong blai ne pi pendan por dan ki bri ki badan kaspa nganong fi kaspa kala ban wan yang baklaru kiem kam auria nakran yang ni da ka jingsha kidan ya ka kaspa ki thit
ki thiet ya ka kam aureang anong fi ki penjat i khana samla ki penjat i khana kan thai kumju ru ki long kami ki penjat i khana shenrang ki dan ka spa ka phau ki le kam bam dei ti ngakran ni da ka jingiet ngadong kala ka bomot no ngadong fi ublei un map ya fi un patch fi bat kumju ru ikini ki badan haka ram ka sha ngadong fi let's say fi dan haka kotlat manta ngadong fi ka jing kotlat jong fi kam dei ka bakot lat la da fi pai shublei ka jing kotlat jong fi ublei un pli ya kalat kalti la da fi pai pat shublei let shublei ngadong fi let's say kibri ki lawan ban penstam fi ki lawan ban threaten fi ne ban maham fi na mar phimla shu ban si tu ka pisa jong fi nong fi hakani ka por nong fi let chak mat jong blei yet ikibri jong blei yet ikibri ba duai nong kin ai counseling fi kin duai dan tentang nong fi ru ki de men sim baman gi bate karam sha fi pitrai kan no kam ka jam kam long nong fi namar fi em ka pop ki rong gini men sim baman ni sim baman nong fi ki lep no ki ban bantu ban penjat bantu ban syukur penjat ki de gini gi bakhang la fi kini ki pesan gi bakhang la ya kamai ka ji fi persyang kat no kilat rep la ngia dengan orang fi la da pi pai show bleng orang fi yet na dok nut baro orang fi un sedang show ban pen em ka men sim jong fi ha ba ka em ka men sim jong fi finan ka confidence pengen orang fi da ka jing ai jong bleng akran ni fi da ka confidence ngam le ran ngam sarong ru bleng akran da kata ka ka confidence ka bangadan hau Jesus Christ wa ai ka ikhtiar ti ha bangale kanu kam orang fi matrai kini kam orang fi na ai ka buram show bleng no fi bleng wi rap apa deng kijing ngam da dei ubriu banang ba start hanu no fi da ka jing start lo jang ngam dei banang ngakam struggle tentang hikam di jam re ha banga shania ho bleng no fi bleng pli kilat no wi rap apa deng kijing ru le sing along ubam da nang than ru re bleng ai ka jing ai banga shania hu banga ba shania mu mamu ya shwa jama mau nya ya shwa jam fi para banget hakikam ki jam jam fi pai show bleng pai shalor no fi wat pai para beriu pai shalor yet dang step ya khmat jong blai let ngong fi let chiki beri jong blai ki baduai filak ban call ngiru filak ban connect ya Facebook ru ngan penduai nam ta jong fi ka team jong ikan penduai ta jong fi kana counseling jong fi kibun ki beriu ki ba ayo jing pelat ngong fi menta kilak sedang tentang bakan roi ka men sim nomor ka ti jong blai ka ong wat pishwai ka hima bilang ba ka hak jong kilak sedang man roi ka men sim ba ki beri roi kini ki wan lang tam kini ki jing ku tiba ki jong ka perthaibat nang tu kila nang ban ai shu blei kila nang ban ai sha kam jong blei ki ai ki badok ru bat man tau blei las nang penyar ya ka ka baki trei nang baki la ban penyar ke hima jong blei tina ka benta ka buram jong blei viewers klik yang ni video like yang ni video share ni video but subscribe channel that I in notification button blei shibut ngindai kenduk pat